Ka seng BJP ke jelah kalapan pau ke jing sngokia ke bejur halor ke kaipot badangshan jong ka World Air Quality balale da ke company Swiss Air Technology ke balapan hap ya ke bernihat kum ke jaka ke bajaklia tamha ke perthei. Kini ke jing penhap ke lawan rak ke jing kendit ke bakrau ya ki nongchong shnong ke jelah Meghalaya ki badan ke jing sngokia bat ki bayale ban penek pensa ya ke jing kut jing suba jong ke Mariang kata ke jelah ke baju penpau ru ke jing sngo sarong ban don hakatup ke bahakmat jong kari halor ke jing don ya ki saudong saukun ki bakhuit basuba. Lingbau kurwo unong aiktien ba halor ke BJP uba Maria Home Kharkrang ula ong kane kadei ke jingmi ke babej na ke jing telot ki jing trekam jong ki bor ka an bat ke jing bom don ya ki polisi ki badon kam ya kemon san perthei ke bakhlan ban penterikam ke jing kiu ke bakhlem daplan bha ki polisi ki bom trekam ki kampen roy ki bom syam lakmi ibnia bat ke jing bom yu i jingai kalawan ra ya kani ke jing jak burom ke bakrau ya ke jela jongi ngi khot mardor ya ke sorkar bakan syam ya ki sinjam ban pen bha mardor ban thau ya ki plan ki babyang lingba ki riu syampang bat ban pentrikam ya ki da ke baperking bha khnang ban la ban weng ya kani ke jing bat khnang ba ke pateng ke ban wan kan om ya kendu jing ha ke liang ke koi ke khia ula benram uba Kharkrang ula ong ru ka sorkar ka deben sngotu baki kampen roy ki bakhlem datmu bat plan bha bat ki baphai tangsha ki jingyo jingmentoi ki wanra ka jingma ka bakrau shu ka don ka jingthmu ban pen kalaya ka Soil Conservation Training Institute sha ka jaka karkhana kane ka de ka jingma ka bakrau kane om tang ba kanang pen sniu shu ya ka jinglong jingman ha ka than bernihan Henry kan kata juru ya ki lintia jongki hati ki baken ria jaka bat ka bala ban lam sha ka jing sha kata jongki merat ki mereng ki jing thung jing tap ki bala sha kata lepa bat ka jing ya tengkhu habdeng ki briu ki meran kum taru ngi kentu ya ka sorkar bakan shimkhia halor kane ka kaipot bat ban jet da ki bai pat ki jaka na ka benta ki kam karkhana hadien bala bishar benya